Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Aden bersai moj presiden yang ke party Voice of the People Party VPP ula Pynbna bo an sapen syai keleng nya spotli kimat ki ba Pynbna paidbah. Habai kren bagi nong thok khobor Aden ula ong ba ka baningkong kadai bat ka project lumpong deng na kaliang jang ke party VPP kawan ban ai da ka jingtip ka basai ha ka badai bat ka project lumpong deng kawai pat ka mat kadai bandan ka jingkho ja ka exam thongkam jang ka DSC bat MPSC ulapan pauro barang shen ka party kalali ai ka jingtho show chief secretary ha ka badai bat ka jingle tu jang ka DSC West Giant Hills district ha ka rukom thongkam sakawai pat kamat kalong halor ka jingpuram ya kinong hikai school khamtam hakini ki benai badang deption kila IT sya kinong hikai banlum ya ki census haru ka bapenlong ya ki babun kinong hikai ban ut bat yam ya ki jinge namar ha ka jo ka por kidang penkre ya ka MTET exam ka jongki ka dairu halor ka badai ban sange ya ka jingthongkam ya ki Bri U ki bala shongthai Presiden ke VPP ula krenru ya kamat bakongsan kadai kumnu ban pennek pensa ya ka khandau ka siap ki bakan thop nadu ki khandau raj khandau shnong bat ki khandau hima ka sokar kadai ka wei ka badan bynta ban klun ya ki jaka paidbah la kren Aden halor ban khang ya ka jingwan rung tu jong ki mender sya ka jelam megalaya ban yadai ki nong shong shnong ba shong ha khaput ka bakan thop ya ka lapangap ha ka ba ki nong shong shnong ki wan ban ya thu man ka por ki jinge kawai pat kadai halor ka jing pensange mador ki karkhana ba kanthop ya ka kok plan bat ki cement plan ka ba sngosi ru kala long halor ya ka public hearing kumbala kren dau sumbut menteri rangba uba preston dan song ba ka public hearing jang ka company Shri Cement Limited ki babon ki dei ki ba Kyrshan bani ki ba persya bat kumno ka sorkat ka ya jingtip hashwa ka sngi jang ka public hearing long Aden kamat ka bakhat do kalong halor ka jingti doyong ki nong khai doyong ki trai paradoh yong ki dei ki ba la syak ta shibun na ka jingbam syak ka sarkar banti doyong ulong ru ka sarkar ka plilenti tang ya ki bahe bat ki klet ya ki paidbah ki barit barya ulong ru bahkan reu terik ki Bri U sarkar ki dei bandan hasketриat bakin ja ha ka tega sngi bakin yo i ya ki paidbah ki bakloi ban wan pen i ya ki jing